Na gabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini longi khubor bam takasni. Hadin rubnai ba ka Neutrep Youth Council HYC kalayat banya kun persha yudrong nadu kinong khayi bat nong di kumju sya ka sarkar jilla bagante lakam da ka bating e ling baki an ba perking. Men ha kasni palai kene ka seng kala lum ye ka jingalang pat ba hamot pran ban pen bori ka sarkar bat ban pan jing kershan na upat ba ka bri Neutrem. Halor ka jingdan kam banya kun thma persha yudrong. Ka HYC ha ka jingalam uba roy kupar syndrome ulakhot bat ban kerpan ya ka sarkar bakan shim da ki senjam bating e bante lakam ya ka jingwan rung uni ujingdi buan ha ka jilla. Ka HYC kala dawai ka sarkar ban bu e ka kinhun pulit ba kerpang ha ka ban yakun persya e ki kambaman bami na udrox bat ban seng ya ki rehabilitation center ha ka leng ka jilla. Kala dawaru banwan rakno ek office ka Narcotics Control Bureau NCB hajila namar ka jingbamla shania bat artatien ya ka jingdon kti ki pulit ha ka jingya kun persya ki kam khai drugs ha ka jilla. Ha ka jingya lang ki dokot ka HYC ki lapin sngopat ba e ka bala ai jingkren ki riupat ba kentup ya ki long kemi. Da ki spa angut ki pat ba ki lawan ban sngap ban na kalyang ka sarkar klale la ka jong ka benta ban ai jing tho sya ka seng HYC ba ka lapdyang ye ki jing ai jing mut bala terwada ka HYC hadin ba kilalen ban ye kendo yo ba polling do menteri katnat social welfare. Shushu ka HYC ka lapin kre yo upat uperton ban ya rally sya secretariat ada ka sarkar kamle ai na kalyang ka sarkar kalapha ye ka kerwo shithi sya ka seng. Jingmi jong tau drugs kemla ban telakam kita kini kijing keli ki bahak ming yahap ban keli ye ki bor ki badam kabor bat ni nak kalian juga sengyong bakam don jingmut bat pinda duty nam ta ki minister nak benta ki MLA nak benta ki function ki festival ki fair ban ni kwa ban yakon ye kani katma ingyong bakal ada ka bor bakal sorkar kan punna bakal jingnya kun persyak yang drugs kandai katma bat hakatma omdon badai omdon balai lana don kam kebon duno elam ban siap duje ban siap yakin nong kai drugs lana ki brio ki babakla tok pila manlet ni kita minta akabangi persyangai kaban niat nanti ban penduk ya une bin sniu kalang kaba ni kabangi yo kaban rong hing gisem jong para long kemi lah senang bat sabar na kajang senang ro bon dilang kemi kim not chu wat ban rong hing bat lagi jong gikun giti bon dilang kemi kiam ki jong mat bat ki hapmi na balai thia skiing jong para marjan namar gikun haba pikir kaplai ka kemi kilatan kilak klong dalade kane kalang kajing yang petang jong kemi ikpa kini kesini ngile persyak e kaban persang e kaban de akam ban bom ban titi tigi khon ki bala persang ban syong kan ro ban syong kelenti sengkin ban yadi ban yabam henrai ho dong ki ba ki yale e nadu ki snong ki thau nadu khon samla ki long kemi ki laduna henrai dong ki dong ki ba ki ba ki jongi lese ki siap pekai ban haba ki yo iro lese kim na sim kiai mani rakam namar kim pat ngat ki isem jong lade simet dan ini watang ngat kai ngajong handai ngi persang ban pet iki ki barit ikon ni badang khandai sinem berkati la persang ban yo eti jindi kumudrok ke e kaban cia kini ikon ki kseu ki jongi ki bahadin habot keng ngaprakat na kata-kadao ngawer ya pigi long kemi ki long pa ki kun sama bat ki rang bash nang ki badon ki dong ki baper jam kana sor selong bat sikina bendong batongin persang ya kaban te akam yune jatin sniu kumba ka HYC kala yang rang ba e kaban radap kong nang bakan longsha kabajok na kabanta kana kari ka bait ki jongi namangi persang ya kaban pek ya kaban perkat na kaban tajong pigi kun sama hadin habot kumno kan cia lada pisu ya pekai bat pisu ya bun tang baki weikin nguap bat mangingin nguap kata kalong kepada aduh kata ta tendai ngana kalian kajongan
kerpat ia ke sorkar membagi leos ngawi ini kun samlai balakran itu ginyau teli kimat bagi sorkar lakum no kadai syai kapan pentrai kamno nang bakan long kajing yabda yak ikun sama hapok jong kana katang hapok jong kana ke state me kaya hi barokawe nang bakan wanra naga benta kapan penim thamai kini ikun sama ki jongi baki nam sya elam bakla ki barit ki kun ki bedang ki bedang kenya kerpat kenya ka kodro ke badan muram haba bisyar itu kinong didrok ki bala long ki bala hek ha ki badai ki lidar jang itu ki drop haba ki kem mulai balai ki lanya ang si banai bat arbanai kane ka wai ngabo ka jeng keli ke sarkar baka dai ka jeng sumjor jang ka an lada ka an ka klan kamot kim dai kin ban like itu kinong didrok haba kendai kilo tam nilayot ang kem drop kadang mentang pati ke sarkar kan tang drop imatang si kilo katang mereka itu badai pau kilo sana kabukin ni kiwai kiri ki jelang yo ibun sin bagi tang brok nrayana state me klaya jomi kim tang ko brok dan idon kajing subas new selende namar ka e ka badon po jom kine kinang penyat lada kamdong ko sorkar nagar pakenya pi ba pin isai sangi ki pagba pin igen siya kaparte ba priok kami gitu ki drop katno spa katno kolor pilaken mdai tamu drop ba kapisaro kila kem lang haya gitu kinang kay drop nrai jo pensyai si sendro ini di pagba nisa akong dom nisa akolongo wadangaro ba kem drop ba kini polis na sa kelingong sa APO po ba piwan kot ya nga ba ni kem drop nrai ngam jo i ba pin kot ya nga ale ba ni tang kanya ka ba ya nakawa api ba pin kot ya nga ale ko ni tang no tu drop ba kem magna namar balai ba nga ong huntang amdai ba benya sarkar lan amdai ba benya ki pulis ho ki pulis ro ki don ki baba ki ba ko ban pendo ai kan agent sneu namar ki konjong kiro ka wai ka sni ki piong bagi like mentang re la dala jelai pelak kan ka drop pinam like way po way dan da pilangat pin song pin sababe ka man toisu tangan ka pat kenya ka pulis di nan bagi ka sarkar hi barakawai bagi ka kut ka babishara kini kinong ki drop segala ban pen inok se ba pin kot lang yang ni ko ma pi kot ale ni kem drop kot ro ban yang tang nok sano kenang bagi yo i ka jing syai ba ka jing le ha jang pi sarkar bagi yo i no ba pin menteri kami kini kimat ba ka insuasi kala dawa kenang ba kari berkejai penrem ka jongi kan imbiang sesin nrei kun samla ki jongi hakawai ka sni nimbyo syuk ki kun samla ki bapaka ki banyale nak mentang ka jing bha namar kilang ngok tang ka jing di bat ki jing pensobha sudah namar ka poro kalaya tengah nom keren